Kublai pi baro kane kade du dashin Meghalaya bat ngi pediang snobhai pi baro shaka thup khubor mata ka janmiet shwaban phash ki khubor ki babnya ngenya pet chwai ki mat bakong san On bam smai unong yalam rangba kaseng BJP Narendra Modi kum Menteri rangba do kari hakasien ka balai linter Thao katanat puli puthi ka sarkar pedeng ya ka komiti basawngot ki dikhot kaban khmi ya ka grace mark kaban Aisha palat 6000 san spangot ki samla ki biya khon ya ka NEET undergraduate exam katanat puli puthi ka sarkar lasdang ya ka jing sami ki tendong das hapo ka scheme Pradhan Mantri Ujwala Yojana ha ribhoy bat palat san photali ki long yeng ki la yo jing mantoy na ka ne ka scheme But on yakun ke India persya ke Pakistan ha ka limpung T20 World Cup ha New York penta ka janmin. Ki khubor ki babanya. On penlong ya ka jingbam smai na ka benta ka sarkar thammai kari ha Rashtrapati Bhavan menta ka janmin. Unang yalam rangba ka seng BJP Narendra Modi un sabam smai kum Menteri rangba do kari laisien linter. On penlong yakane ka jing penbam smai hakapor inyosh pawa janmit ka president kari kan sapenya ya ka jing penbam smai ya Modi bat ya ki menteri thamai ka sarkar pedeng hashwa kane la penlong ya ka jingelang jong ka jing bha shuki mena ka sngi thot ding balala Modi ulaya kendo ya ka president kari ban kam ya ka jing yo thau sarkar thamai ya ka jing penbam smai on pen I live ru ha ka channel jong ka DD news Katanat pule puthi ka sarkar pedeng kala thau ya ka komiti basawngot ki dikhot kaban khmi ya ka grace marks kaban ai shapalat 6000 san spangot ki samla ki biya khon ya ka national eligibility entrance test undergraduate NEET UG haba ai jingkren shakilat pathai khubor u director general ka national testing agency u Subodh Kumar Singh u lapentip ba on lam khmat ya kane ka komiti da chairperson barim ka UPSC Kilong yang beduk kilapan pau ya kajing snokmen hakaba ka ribhoy gas agency kelas dang bansam ya kitendong gas syakinong yo mentoy hapo ka scheme Pradhan Mantri Ujwala Yojana PMUY kinong yo mentoy kilapan pau ya kajing sngongu ya ka sarkar pedeng kalapen trekam ya kum kane ka scheme da ka ba ai jing mentoy bat ka ba yarap shibon ya kilong yang ki baduk hakeleng kari hadu menta palat san photali kilong yang haribhoy district kilayo jing mentoy na kane ka scheme Long ying hane hapo saidan kipoi kanega kas PPL bagi apply connection kipoi arngot sangut punta namar kidan ni gitu kiba mi kerteng atau pokalis gitu kiba 4 mi gitu ki ka form joki keempat dan hane tang pakai ka bat ka kalis pat kadon le ka kerteng joki mar gitu ngin pak lek mi no tang office Kipulit kanong ba shilong sa sisien kin sa penlong ya kajing up kedong ya kinong nya tuk-tuk banyak klemakor bat pen hairstead hanong ba haba benrap halor kani on penlong ru ya kani kajing up kedong na kabenta kito kiba pen yang kali klemakor harut surok haba pen bena halor kani USP ka East Khasi Hills Uruturaj Ravi ulaong ba on sedang ya kade nadu ka tayo banwan bat kipulit kin sa pen shitom ya kinong nya kali klemakor kiba pen yang kali bean bat ikiwe kiba pen kenyan kajing ra kabla dep penlong dangshen de kipulit kalayo jingero na kipatba kibakwa ya kajing shngan kalet kawan na benta jong baro endeavor is that there is safe driving on the streets of Shillong, on the roads of Shillong, and that people adhere to the laws, and that there is ease for commuters, for travelers, and there is safety on roads. We urge all the commuters, all the citizens to follow the law, to abide by the law, especially while driving, and to avoid rash and negligent driving, drunken driving.
Menteri Katanat Kikam jengok kai ubah Paul Lingdo yang kesengi ulah peli perda ya ka Cluster Development Fund Project halum semper ha East Khasi Hills District. Haba ai jingkren ha kani ka jingelang peli ubah Paul ulah yaro ya ka right South semper halor ka sin jam jongki ban penne pensa ya ka Mariang Saudong Saukun. Ulah ong bakam don kanu galenti ka belengkot na kabenta ka roy kapar bat ka roy kapar kan om don ru hi lada de ka jingatrelang jong ka imlang sa lang. Kayeng jong ba penlang Kongstit kabadon hakasnong Arpusan Mer kabahap hapo ka Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District kala ingkong bat kala depe na kajing Kemding. Katkum kajing thu jong Sordar uba Brabis Walang kani kajing jia plu ding kala jia hakapor kumbahan riu baji minstep hadian ba uba Kongstit ulami nalaka yeng banle jingo yaki para marjan. Ya kadaw tenrai jong kani kajing plu ding om patla bantim. Kabor Penyai District ke Southwest Khasi Hills kalapin tikna yau MLA ka mau kerwat uba Renington L. Tongkhar. Banya trelang bat ka Joint Action Committee on Social Organisation JACSO kabade ka kinhon senrop lang jong ki seng bhalang bat ki bor penyai snong hathan mau kerwat. Nakabenta banyak hun persya yau drok ha Southwest Khasi Hills District barok away. Ya kanila pentip da uba Tongkhar hadian ka jingyalang bat Additional Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills District. Fair balawan lajan barok ki jeng balang kila download hakatos ni hakatos tarik bari bangi don ki resolution ya ki beng tho ni lawan air ki jing tho menta katum ki jing kren ki jing rai lang jo ki pajba aktos ni bat ki kmelti ba nak leng district administration kin shim ya ki action ni bari banle nak leng district administration la yo bani kren mene ki le sokya hi bat ni ai hi ki kular bangi tri lang bar khoit la kalong nak district administration bat kila penpau ru ba nak renyo kiru penpau bagi dan kami ki trelang nadu nak yeng kisem UMLA ka mau kerwat uba Renington L. Tongkhar ula play patba ya ka Free Skills Training Center ha mau kerwat Rural Hats Hall mau kerwat ha Southwest Khasi Hills District. Kani ka center kan ai jing hikai a klem da don ka mansiu pisa na kabenta ki samla ha ki nyau tuli ki kos uba Tongkhar ula ai khuble ya ka CGIIT Society halor ka jing yo I jingai jong ka ban wanra ya kani ka jaka ai jing hikai na kabenta ki samla. Kerpang-kerpangnya yang ke jise society kibala yo I kene ke jinon kam jo kene kadong kathan jo ni berkata kalong bangin persan nak kilat ti barok ban ai kata ka skill ya kata ka training ya ki kena ikon samla ke jogi dawara ke jikir bok ke jikir wiang ha kene ka inaugural function ya ka bagi yo man sedang ya kene ka center ya kene ka jing ai training ya kene ka society ya ka bakan dala shisha barang ikan cingkur ku bancakuri ki khon samla jo kene ka dong ka than Ka Civil Hospital ha kle riat dangshan kala dep ban penbha bat kintiu leng ba ka jing wanra ki kor sumar ki bakat kum ka juk bamenta kum ki kor ki ba pendon kam hapo laboratory ki kor le x-ray ki kor le endoscopy ka kali kit nongpang ka kor ban yada na ka jing bit jong ki jingpang bat ka kamera ai jing kai na ka benta ki nong tray kane ka hospital ya kane ka jing kintiu bat wanra ki kor sumar ba thamai la ple de menteri sarkar baru MLA ka kle riat uba kirmen shilla baru MLA ka sutnga saipung. Lengba ka jing kintiu ya ka hospital lakmi lenti bakan la ban penbha ya ka rukom ajing sumar hapo ka district. Ka India bat ka Pakistan kinsa ya khun persha ha ka limpung T20 World Cup mataga janmit. Ka kinhon jong ka India kanya khun persha ya ka Pakistan ha ka jingele kai ka baar jong ka Group A ha Nassau County International Cricket Stadium ha New York. Kani ka jingele kai kan sedang hakapor prabaje janmit katkum kapor jong kari India bat la ru ban pet live ya ka hapo India. Mintapat nganya pet ya ka jinglong jingman ka mineng ha Shillong. Ka jing shit kalong arpusau point nyaw degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat nyaw point nyaw degree Celsius. Ka jing sngem ka haw kalong prapwe na ka spa min step bat nyaw punyaw na ka spa janmit. Kalaban don ka jing ha slap ka ba malumala hakikat to ka neki jaka. Shwaban poy siya kabakot jong katup kubor nganya pet biang sashi siya niya kimat bakong san.
On bam smai unong yalam rangba kaseng BJP Narendra Modi kum Menteri rangba do kari hakasien ke balai lintir. Thau katanat pule puthi ke sarkar pedeng ya ke komiti basangut ki dikot kaban khni ya ke Grace Marks kaban Aisha palat 6000 sanspa angut ki samla ki bia khon ya ke NEET undergraduate exam. Lasdang ya ke jing sami ki tendong gas hapok ke skim Pradhan Mantri Ujwala Yojana hal ribhoi bat palat sanpau tuli ki longyeng kila yo jing mentoi na ke skim. Bat on yakun ke India persya ke Pakistan hak limpung T20 World Cup ha New York mentaka janmid. Teparlok atung ilapoi syaka bakut jang katup kubor jungi mentaka janmid haduk benda syambiang bat pila syai ke sengi keblei pi barot.